Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ka Mausau CNRD Block Demand Committee kala penlong ya ka jingelang ha ka Arpuway terik upunay na ilar arajar Arpuway ha Mausau Government Upper Primary School ha ka jingelam jong samla Commander Shang Peliang komu chairman ban penken mau ya ka jingdawa CNRD Block na ka sorkar baga committee kala de ban bo jingtho ha ka Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasi Hills District nadu usnam arajar khan reu Haga jingkren jong ba Shang Peliang uloong bakat kum ke kriteria kala biang palat bat ka sorkar kala de ban ai ye kani ka CNRD block kat kum ka jing don kam jong paj ba jong kani ka dong ka than Susu uloong ru ban kaliang jong ka committee haga jing ya kren menta kasngi kala rai bakan lej bo biang ye ka jing tho haga ni ka tayo ban wan hakmat jong menteri rang ba jong ka sorkar jilla Konrad Sangma ban penken mau biang ye kani ka jing dewa CNRD block jong kani ka committee Ni ke jingelang tolong tang ban penken mau ya ke ka bangi kum ka komiti ngelade ban bu hakmat ka sarkar na do arhajar khan riu ha arhajar khan riu na keleng jong ka komiti ngela pha ya ke ka dorkas ya ka deputy commissioner jong ka Southwest Khasi District bat na keleng jong deputy commissioner ila forward ya ke demand ka jongi ha u chief secretary bat na keleng jongi hiru kum ka komiti ngela ya kendu ya u chief minister u Konrad Sangma hadin ba ula simti kum u chief minister Te nakleng jong ki pajba jong ni ka dong ka than siliang menta ka sngi ngisngo ya ka jington kam ka ba ngidon kam ya ka block na menta ka ni ka dong ka than habang ngidon kam ya ka block kamut bangidon kam ya ka roi ka pa katkum ka policy jong ka government ka long ba banwan ra ya ka ka administration khamjan shaki pajba ka juong na ka por shaka por baga government ka kwa ban wanra ya ka ka administration closer to the people te ka we na ka jingdawa ka jongi ka long ba Kenang banwan ra ya kata sensyar kadar kebayajan bat kipaj ba ngila don kam ya ka blok. Tang kata ngila study bah ba ngi don ru ya ki guide ya ki kriteria ki bala biang pura ban don ya ka blok. Bat kata kalong ha ka bayade bat ka distan ka ba ar ha ka bayade bat ka population bat ka ba khamkong san ka dei ka jingduna ha ka liang ka roi ka par. Te banwan ra ya ka roi ka par ngi don kam ya ka blok. Te ngi scam ba ka government kan yok sngo bat menta ka sngi ngila shim ya karai bangin lej ban remind ya ka government ha ka biade bat kene ka jingdawa jong ka block bat ka baar nginang pen klan chu ha ka ba ngin persutu siki paj ba kani ka dei ka jingdawa jong upaj ba kam dei jong no ka kenhun kumta na kaleng jongi kum ka committee ngi khot subha ya baro ki kenhun seng bhalang ya baro ki rang ba shnong ya baro ki seng samla ki seng long kumi bat baro ki be shong basa kani ka than ki rang ba bakin ai ka jingkershan ni kani ka committee khanang ba kani ka jingdawa jong ka komiti jong ki pajba kan urlong ha kawai kasngi kim ki pajba bro kawai kila shania ka komiti bangin bu ya ka appointment bat u chief minister bat ngi scam ha ki niki tayo ki banwan ngin sa yo ka appointment bangin ban remind ya ka ne ka jingdawa ka jongi bat ngi scam ngin sa yo ka jing ya kren te menta kasngi dang sushim tanya karai bangin bu ya ka appointment bat shan ngin sa ban ya kendu ban penken mau biang ka sarkar ha gwe de bangin ka jingdawa